Kumno ki kambah ki ja. Kani kadai ke jingkren ni ka banga kwa ban kren. Ha kani ka sngi bat nga sngo ba nga yo jing shai na ka tin ke jong blai. Kumno bagin yo diang ya ka kambah ha ka jing im ke jongi. Habangi puli ke tin ke jong blai ke don sibun ki dekat banga ngai ngan kren tangkat to ni namar ka por ke lengkot habanga kren ni ke tin ke jong blai namar ka di ke Khubor step banga ngai bu train ker khui fi kar finang shash kor ni ke tin banga sngo ni ke sngi don sibun na preng jong fi angnot fi kmilenti ya ka kambah na blai nga sngo ba sibun na preng jong fi la ap kmi ya ka kambah no blai henre hadu menta kampat ja henre nga sngo ni ke sngi Lang ba ka Khubor ka kambah akan jia ha ka GM ke jong fi la fila shashkor bhai ne ke tin bal fila snap bhai ya ka ne ke ji kai ngangai bo try unle ka kambah na ka banta jong fi ublei jongi de ublei ba kraw bo de uju menen menta shri ki bam jikot bat ya ka ba unle bi ya ka ju kum bu le men shwa unle mentaru unle bet ba umdei tang bu try ha ka por men sha men taw la thia ne la shong thai em men shwa ule mentaru ule bat ya ka ta ka ban sawan ro unle Habanga pe ya kata ke jingle ke jong bleng naga ktin ke jong bleng ngai I baki don ki benta ka bau blei am ule namar baka don ke jingle jong ta unong pan barabangi pe ya ktin ke jong bleng I bau blei ubangi shakri ude ublei uba snow bang ban le ya ka kamba ya kita ken ki ba khot kerpat ya ka kerteng ke jong u But mdei tang ba shukot kerpat daga ba shu duai kum to le ke bangi shu ong try to pen kia inga try to le ke ne ka kamba nam ta jonga ka bangi shu duai ban shu pendap rukom hendroi nga sngo ka ne ka por habanga puli ka ktien ke jong blai ngi I ke jing shisha na ka ktien ke jong blai ka babel ka ong kum ne ka wen te ke de khot ka long kum ne ka babel ka ong la da fi puli now Jeremaiah ka long lai pulai ke de khot ka balai ka ong to khot yanga tingan phai ktien yame Bat ngan peniru hame yagi ki ba kraw yagi ba ya ka ba memtip ka babel ka ong to khot kerpat yanga to khot yanga tingan pai ktien ya me bat ngan peni hame yagi ki ba kraw ki ba ya ka ba memtip utrai ong khot yanga ta kata ke jing khot kam dei bisong jisu na blai na try kam dei gumta ndei ta mu shuduai Henry ka ktien jong blai ka ong gum ne la fi puli no Jeremaiah ar khunda ke ne ka khot ka bakhat ar ka ong gum ne ti fin khot kerpat yanga bat fin yo lek ban duai hanga ngaru ngan shashkor ya pi bat fin wat yanga bat fin shem yanga ha bat fin wat yanga da ka download baro bat fin yo shem yanga ong utrai bat ngan pen pai no pat ya ka jinglong mrau jong pi ka ktien ka jong blai ka ong hang ni ladangi Don kam yaki kamba no blengin cut show blay but blay ongan pai tien shapi bangan peni fi kita ki eki ki ba kraw ki ba ya ka ba pipim tip ka ba mot blay un pai tien hangi un pen hangi yaki eki ta ki ba kraw yaki eki ba mayan yaki eki ba pla yaki eki ka ba ngingim tip ki ba ya ka ba ngilngo ani Kumno ka jagata ka ban penlengo ike ji imjungi kumno kan jagata ka kamba ya ka bangini I dalo jong ki khamat ya ka ba upri umla shu ya ka ba kano ka dawai lane kano ka jingle ka mla shu shisha utrai ule ka tabat shisen ba utrai ule udah penlengo ingi upen ki ba kraw ki ba ka ba ngimtep ya ka ba kumno ka long ngimla ban sungthu ba kata ka jam lada ngi duai lada ngi wat lada ngi khot kerpat na do ka download banganget de ging jaumat banganget ladang iya ma khamat jong blai ngapai ikini ki breu ki ba utra open khia ki ba bon ki dei ki ba ang ki yam ki linyar ki ang show blai ki ang show jisu ki da yam ba dei heng tam leng ba ka jing yam ke jong ki utrai uyo ban le ka kamba nganget ba ka ta ka jing khot kerpat ke jong ki ka dei na do ka download Kapabal ka ong hang nete ka ong Tifin khot kerpat ya ka ba pinyo duai hanga ong try but ngaru ngan shashkor pi ba pin wat nga ba pin shem nga ba pin wat nga daga download baro ka bumot la da kampat da dei da ka download baro finom shem ya ki kamba finom ya ka kamba aga jong try finom ka ki kam ki ba phala ba ya ka ti ke jong blai ka ba wan ban pen ya pi la da pi kwa bo blame pen fi pi ban snot ho ne ka we ba pi de unong pop ba kraw bam dan jinkerman sho
Ubam dan show ikalat kalenti ban bat piyam linear ban ong try map iki pop jonga. Badeng ta kan mau kene ke we haba la kayu khulung. U khulung u haban yam. Balada yam ki doktor ki shim na ka kejat ki tap na jingshong bau tau khulung ude ban yam. Uno breu bala kapat, uno breu bala mi na kata ka pop bat na kata ka percayam umi na mar. Paula kala ka bamut bat habola kala ka mut ka wan da kata ka mensim jing yam. Yam namar usngut ho baklemu blame dan jing em. Balada pikwa ban lat na ka pop em ka kwa ban fi ka ne ka sngi yam akman jong blay. Lada pikwa ban lat na ka pop da ki jing te jing kum ka pop ya ban yam. Ha pop ya ban kat ka partition ka download au blay. Fi ban ka ang ho blay. Fi ban chao ki umat ki jong fi ban ong try. Ngadon kam ye ka jing pen em ka jong me. Balada fi kaang hau blay. Fi sngau to bam dan lenti syo. Fi sngau to bam dan lat syo. Ba fi sngau to ba ka ne ka jingyat lenti ka jong pi ka poi we direct sya ka jingyap. Kaang syo blay. Kat kerpat ya ka kerteng ka jong. What you na do ka download ti fin syam you la fi. What you na ka download baro ang ka ketien ka jong blay. Ba try un pai pet ya fi. Ba un pai no asnan ya fi na ka jinglong mrao. La da ka jinglong mrao ha ka pop. La fi de ke jinglong mrao ke jingpang, fi dan ke jinglong mrao ke jinge ke jim ke jong pi ba man lang asngi. Ke kwa ba dong fi kamentoi fi men sia thu si ki breu kamentoi fi ban shu. Yam man shu jau mat halade, henrei ka dei fi ni yam how try. What I be ki umat ke jong fi ken shulena ei na mar fi snowsi. What I be ki umat jong fi ken shulena ei na mar ba fi kuslai. What I be ki umat jong fi ken leno ei ya ka ba fi pech ki jinge fi jau mat. Nang kwa ba dong fi abi ki umat jong fi kin chao ha utrai. Ba ngai i spongot ki ba pang yang tholi. Ki kang jo Jesu ba Jesu pai. Ba du pet ba du pen khia ki. U Bartimaeus u kang u yam la ki wei ki la pen sange u klem sange pat. Ya kata ke jing kaang ke jo. Usim la leron men kaang ru. Namar ulong desperate. Namar ba ulong da tangan sisa udah terang sisa. Udah ongan dai ban yo agane kesngi. Namar dangam yo ane kesngi yo bu Jesu no man sho nagane kalenti ya jonga. Bantai kaang sho trai bu trai udah sange. Udah pai wong wei ta. Uba khat yang Kiwe ki ong kat ni pai ba bun wei ba khat Ram Jesu am done ba khat yang Mga snow am bon ki brio ki ba khat u try ngane ka por ba khat te ong try rap inga try pen kia try pen eminga hanrei u try am un yo snow ya ka ta ka jingyam ka ba yam na do ka donot ka jingyam ka ba ka ang ka jingyam ka ba pat ka man sim ka jingyam ka ba trang ka ba sliang ba dong try kalama me ngala yap ka jing ka ang ka ba na do ka man sim balada fi ka ang gum ta ha ka sngi how try Kwa ba dong ifi ka negasngi ka kambah akan jamenta. Baka salvation kam day la shai kam day la shisngi ka jingpenem kam day ni bunai banwan ka jingpenem ka day menta balada fi ka ang shau blay fin yo ka jingpenem. Balada fi ka ang shau try ka jingpenem ka jingpen kya kan wan menta fi. Fin kya ha ka men sem balada ngai fin kya ha ka do. Ka ang shau blay yam. Kanong kanan kalawan shau Jesu bakala yam akamat jong try. Marga kun jong ka kayok suit. Baru Jesu pen kia ya kata kena. Utu ba pang bohor mau wan ba pa jong wan. Oh udah kerpat na du ketanot bom dan lat dan lenti syu. Ulah tat. Ulah kot kalat ulah kot kelenti la let kat shabalet ru henrem dan jipen kia. Henrem ulah wan show Jesu ba Jesu ulah i ka cingat ka jong u. Kabala ngat ci sana du ketanot. Bau Jesu pen kia yo kon jong ba pang bor ngi ke jing pen kia ke jong bleng ngi ke jing pen em ke jong trayam ka dei pleng na do ka donot habangi kaang shu habangi yam shi shana do ka mensim utraun pai khamat shafi ba un pen pai ru efi na ta ke jinglong mrao ong ke tien ke jong blai tadei ka Jesu ong to panon sai tiet ton sa ple wat ta fin sa shem kam dei bu shu tiet no e no ne bu shu wat lam shem la biang le no Pi wat, pi mshem, pi lek no. La ne pi tit, la kam ple, pi lek no. Ne pi shupan, la kam ja, pi lek no. Kam de kum ta. Fin kan mau, i kan ka hana. Kanil ka da yam, ka kaang show blay, ka yam, hado ba kala ja sa kasur jong ka. Kala shuki istang ka shintur. Baru eli habon pet ya karula muddur ba kala buat.
Reem kam syam la buat in rekala yam kamat jong blai. Ba kata ka jing yam ka jong kam ka pelong ya ka ba ni I ka kamba ba maka ka ba linki ka yo pediang ya ka jingker ku. Ba blai play ta ka kpo jong ka udah kerku ya tau sok ka kpo jong ka bat ka da ka you Samuel ba ka da ka ru ta ki wei ki kun. Kwa ba nang fi plan ka jing yam ho try. Pi war chen do ka donut pi yam do ka men sim nga ngai da pi pang ano ka no to jing tia pang ka jo fi kang sho blai am blai un ta bi fi warang ni to manta la kang la duai yo khia te kum tangan shu pa sumar na ki doktor ba dang don pisa te ba dang don mo ka lat na lenti re kwa ba dong fi la ki doktor kim la pen khia fin la am no pa tadin ta wa shania ala ka jong ka bor ka jong fi Washania ala ka jong jing start ka jong fi. Washania aga spa ka jong fi. Washania ala ka jingmot ka jong fi. Namar balan fi shania hala de fin long bala tim ong ka tien jong blai. Renga sngo ka singi yam ha khamat jong blai. Yam. Kang na do ka donut. Pag Bible ka krani kata kaang na do ka mensim. Kaang na do ka donut fin yo I. Yagi kamba ka jong blai. Kanom slam nga ngai fin I bet. Kanom slam shwa ba kan kut ka paru blai mla bi ki kamba nam ta jong fi. Bisa akut akaram ka syaf la syap berngam pelat am fi slai shu yam shu syap tieng bai kam dan jingmot ka tang kwa dong fi shong sha jinget dua yam ka jong blai lada kam jaga kamba as tang Kumno tat ka kwa dong fi lada pi wat sha try ka donot am pin sham you try ba pin sham pin you I sha ka bor ka jong blai ha ka jingem ka jong fi fini bo blai jingi dei ba lengkot ka kti ka bom la ban yarap un kner la ka kti un kta ida ka jaga ka ba pi pang un kta ida ka jaga ka ba ka don ka jingpang le se ha ka yo ka kot ka jong fi ne ha ka met ka jong fi ne ha ki kon ki kti ka jong fi le ne ha ka jingem ka jong fi ka don ka jing sha te ka sha kho ma ka bor ka pap u blai un kner ka kti un kta un pen khia fi un betat ki kti jing te baro I kti lingkor baro un kdia no un ai fi ya ka jing lai lo un ai fi ya ka ta ka jing lai mrao un pen pai fi na ka jing long mrao ong ka tien ka jong blai bang ngai utrai ka khui fi ka ni ka sngi tadai ta ka mentoi bi sia thuk khana si breu bang long kum tam ta bang pang kum tam ta ne bang jinjar kum tam ta what kmi ya ka sympathy no na ki breu na ne ta ka jing sun ai na ki breu yam kmi lenti ka jing ai no blai yam fin kmi lenti ka jing ai no blai yam ho trai utrai udah ni ka bo habi pi kat kerpat you habi kat do baro habi pi yam na do ka donut baro am u play untuk kat kerpat ting an sngo ya pi baruangan pen I fi ge ken ki ba crowd ki ba pla ki ba ya ka ba film tip phim pat jumat tat kum kata ka gm ke jong fi u play le kata phim pat ju experience ka ba kum kata phim pat ju iru le se ka ba kum kata ba phim ju tip ru kum kata phim pat ju bena ka ba kum kata mu play le kata ka gm ke jong fi Tran ka khui fi ka ne ka sngi ka mamanta nga kwa ba nang fi dwai yam na do ka donut ka ang show blai jaw ki mat jong fi fini ka kamba kan jaba ka jing im ka jong fi hallelujah ngin dwai ne ka por ka mamanta ngin dwai try I begin ki khon ki jame ko try kin khot kar pat si shai ka kerteng ke jame kin wat si shai me ko try kin tiet si sha go try no ka download ablai daga jing jaw mat daga jing ot ko try ka man sim ke jonki daga baki khot kar pat si shai ka kerteng ke jame try banga ngai ka miracle ka ja ka jing pang ha ka ne ka khlep mat ka ja ka dam ha ka ne ka khlep mat ki jing le ki jong fi ki kot ki dam nos nan ki jing te ki jing khom ki jong baman ki da kot ki sai khom ki kinjri baro ki da hap hamadan ngada krena ka kerteng ke jong jisu hallelujah happy yam khamat jong play kam julong lenai ke jingyam ke jong fi utra pelang ye kata ke jingyam ke jong fi tiki omat kata ke lawasni ke jong ba unda jubab ye ke jing duai ke jong fi hallelujah ke duai ngada ke khui fi wanam that ban duai wanam that ban yam khamat jong play oh si shau tra un pai khamat bai ngatep un pai khamat fi ba un pen pai ye kata ke jinglong mrau ke jong fi hallelujah na do ne ke clip mat ka ba menta hallelujah utran ke khui fi ngada bless fi agar tenge jong Jesus masih ma khoi menyarap ko try ni kon agar tenge Jesus nang pen em ngadwai nga ai ngo amen but amen try ko khoi fi nge kamba ka jamenta fi ka kamba fi ka kti ke jong blai fi ya ke jingle ke jong try ke ba crowd ji em fi nge ka kamba ka ja la fi nang kwa ban duai mentar duai wanom pen sange ngin pen kot ni ka program rai fi nang continue nai beteng men duai yam ho try fin ka kamba ka jong blai ke ni sngi try ko khoi fi ka blai shibon amen Di kalong ka jing tip bat kalong ru ka jing khot sngo bha ye phi ba ro bat ka ta kalong
baka Potternet kan penlong biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September nado ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong ni benai September padeng tangi khot sngo bhai fi way baro nado khat lai fin wan pep wan hado khat nyu jong ni benai September wat ju pep mar kan don ka kambah ga jong blai ha ga jim ga jong fi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng khat sau ru san steng kat sandro san steng re khan reu tarik kan don lightly gi jeseng kata dia sisa jan khan reu tarik aga por si po si teng sanga ba aga por si po si teng men step ka don ge jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai gar teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki kon gi jong fi sha ka ge jeseng khnang begini yo ban ya shakri prakhna bekin shakri utra bekin yero utra bekin pen crow ya ka gar teng ge jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por sansteng janmit ngindan biang ia ke jeseng pai ba pada ga singi utra haga khat nyu trek ngindan lightly ke jeseng ka wei haga por si posteng men step si buji steng men singi bat kum juru haga por sansteng janmit pila ban wan syakini ke jeseng ban ga khot sngo bahaya fi nyuan ado khat lai trek hado ga khat nyu wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublay udon ban le iki kamba na kamanta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ki jing em ke jong fi utrai un pelat ya ga bukum kita balanga nge la da fi wan da ga jing khmi lenti na utrai un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na kamanta jong fi ding ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki bang bisitam lakin ya wan lang syakta ke jeseng bangin yo ban ya syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau nado khat lai hado ga khat nyau jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya pi kata kalong hangani ke jeseng healing festival kan dan ru ka seminar Magata seminar kan sedang nado khat lai khat sau khat san lai sengi haga por shipo baje hado ka por arbaje no pai sengi pala da fikwa bani shimenta haga ne ka seminar ngindon ki jingi kai ya ka bangin hikai ya fi da fikwa bani shimenta ya ka ne pat ihapan register yeladi barang ngai wan haga tiga sengi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya registration ke jong fi register yeladi na menta ka seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sau khat san haga por shipo hado ar baje no pai ski ngai utran ker kui fi kan ke jeseng ru kan long yang thi po madan pulo ngai utran un ker kui fi ngai fila sha skor ngai fila sngo thu utran ker kui fi ngin se shem hakite gi sngi kublai shibon utran ker kui fi amen